phi baroh. Nga ïeng hangne hapoh kane ka ïingmane jong ki Father German Salvatorian ha u snem 1905. Bad peit mynta ruh kane ka ïingmane dang long kumne. Ngi sngew ïa U Blei na bynta ka jingngeit ba kine ki missionary na shiliang duriaw ki la wanrah na bynta kine ki thaiñ jong ngi. Te to ngin nang pynskhem ka jingduwai jong ngi na bynta ba U Blei un sa plie biang ka ïingmane. Kane ka lockdown kan shai ïa ngi ban plie ka ïingmane, phi lah ban wan biang sha ïingmane ban ïa duwai. Ngi ruh ngi sngewkynjah ba ma phi baroh phim don. Nga ruh ïa lade nga thait ban ai jingsuk ïa lade man ka sngi por Mass. Te ngi kyrmen ngin sa ïoh lad ban ïakynduh kloi hapoh ïingmane. Te ngin duwai kyrpang ruh na bynta ki students kiba dei ban thoh ki exam jong ki, ki la pynbna ki tarik. Bad kiwei ki student ruh kiba pynlut por tang ha ka TikTok ne TokTok, ngam tip aïu kata. Te mynta pan khreh lade ba U Blei un sa kyrkhu kyrdoh ïa ki students jong ngi baroh. Sa pule baroh lai tylli ki jingpule ba dei jong Sngi Blei. Bad nga pule tang ka gospel. Gospel katkum Ïoannis ka lynnong 14, dkhot 23 ter ter. Jisu la ong, jar ba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u bad ngin ïa wan sha uta ba ngin shong bad u. Ngan sa kyrpad ïa u Kpa bad un phai ïa phi u Nongpyntngen, u Mynsiem Bakhuid. U Kpa uban sa phah ha ka kyrteng jong nga. Bad un sa hikai ïa phi nadong shadong. Peit, Jisu hi u la pynkhreh lypa ïa ngi na bynta ka sngi burom Pentekost. Kyrteng jong u Mynsiem Bakhuid ba u ai ngi mynta ka sngi dei u Nongpyntngen. Mano ba donkam nongpyntngen? Ma ngi kein, khamtam ha kane ka por jong ka lockdown, jong ka jingtieng ha kane ka COVID-19. Te Jisu ong u Nongpyntngen, u Mynsiem Bakhuid, U Blei U Kpa un sa phah. Aïu un sa leh na bynta jong ngi? Un hikai ïa ngi nadong shadong. Bad kumno ngin pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid? Kumno ngin pynkhreh lade ban pdiang? Very simple. Peit, kohnguh ïa ka ktien jong nga. Te trai don bad ngi ban ïohsngew na nga man ka sngi ka ktien U Blei, sa pule, sa puson. Ka daw ka dei kane. Jisu hi u batai ïa ngi mynta ka sngi. Jar ba kohnguh ïa ka ktien jong nga, mo un sa ïoh pdiang ïa ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid. Te ko hynmen ko para ba ïeit, katba ngi dang ïaid kine ki sngi ngi khmih lynti, Blei un sa pyllait ïa ngi na kane ka lockdown bad ka jingpang corona. Tangba ha kane ka por ngin nang kham jan bad U Blei da kaba pule ïa ka ktien jong u, kohnguh ïa ka ktien jong u, bad ngin sa ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, Nongpyntngen, uban sa hikai ïa ngi. Ngin pynkhreh ïa lade na bynta kane ka sngi khraw. Bad U Blei ba dap da ka jingaiei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka kyrteng Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Lashai ruh.